teng ngalabu kajingdo basyat kela. Amen. Kajingdo basyat kela. Tenya pai lang bat ngana ki proverb kalanong ka ba arpinyo kadukhat ka ba henreu. Kajingdo basyat kela. Ki proverb kalanong ka ba arpinyo kadukhat ka ba henreu. Ayu ka Bible ka ong. Ki basisya long ki jingmong na ulok. Henry ki jingdo jong unong shun ki long shibon. Amen. Ki basisya long ki jingmong na ulok. Henry ki jingdo jong unong shun ki long shibon. Proverb kalau nong kabar penjau kerkhot kabar Henry. Te makwaban ong ye pi ba ting ting haba pi yo ki parlok ki jong pi. Ki parlok ki jong pi ki ba shisha. Bat ki parlok ki jong pi ki ba shisha. Haba pi le e ke bom day. Let's say pi jong kap kelong. Let's say pi la jumat ha ka jing ya ganti ke jong pi te snap ha ka ni kelong ka badan kam ha ka jing ya ganti ke jong ni. Nabar kalawan ra shi pot para ki jing kai cha ka jing em ke jong pi. Nama lajan dan saus nem tigi jat jing kai ngala ai lon rea kani ngampat ai de snap ha nama kini baro kini giba pihak ban ya yat lenti ha ka jing em ka jong pi. Let's say ha ka jing ya yat lenti ka jong pi ka ba man la ka sngi. Let's say pi la julap ki parlok ki jong pi. Ki parlok ki jong pi ki ba shisha ha ba pi mot ban le ya ka no ka kam. Let's say ide parlok i ba shisha. Im semua ya hap ya kata ka ke ba pi le but is neng ye pi. Let's say kalong ke jingmong te. Teng ki don ki brio ki ba mong henry kim snow tho ya ka dor jong itu i parlok namar balai ikren da kata ka mensim ke ba shisha ba im kwa ya pi ba pen bakla. Henry ki don pat kini ki nong shun kita ki ba do da ka jingdo ka ba arsap ki ba le da ka jing arsap tani ko ang no henry ka jingdo unong shun ki long shibon. Dan pat ki bay long parlok bat pi gamba pi ki bhai pi bat ki penro pi da ni ka shintor hare napo pat ki le da kumpai nama kata teng pi yo ki parlok teng pi sngo ba ki penmong palak ya pi hare ki penmong ya pi ba ki isi hare ki penbet nama kata da tenjo ya ki parlok ki jong pi amen. Da tenjo ya ki parlok ki jong pi lada ki penmong makna ya pi ki penmong na ka banta ka jing bha ka jong pi ka bamot kam lei da yet da bishar ya ka ka baki ki kran ya pi kumban chu ong no men ha ka ni kum ilam long kum ba ila penmong ya na ka banta kitu ki ki bajang syapang ka tu nganam pen pau te henry haba ha ka tu khlemat sngo kum ba ka penmong shisha inga henry haba ka kran ni ka jing shisha ka pen bah haba ngko ngu amen. Amen. Nama bele nama baka kran ya ka badai. Nama baka ka kran. Teng haba ngimpet tho bah ku ma ki shun. Ki bishni. Te henry don ki parlok ki bom bishni henry lara pipet da ka khmat ka bakin jado kumba bishni namar kata da tenjo ki parlok namar ki don ki parlok ki ba pi bagi penmong ye pi henry ki wa ga jing bah ye pi. Henry pipet pa ki parlok kumba shu ya ro ba ye pi. Kumba ka jingkran joki ka kham jliak ban ya ka makon ru. Te henry nalandat pat ki ben ki kho ye pi. Ka don ko wei ru ka jingja ka ba shisha. Let's say pi la tip ya kata ka jingja. Udon wei nong ye tho lupa jong blai. Te utau nong ye tho lupa jong blai. Ushat yo bet kum to lada ukeli kum to ushat keli kum ba keli ha ka bai bang ni ki nong ye tho lupa ki jukeli na blai ba blai ru ujuju ba. Te udon wei parlok jong u. Haba udon wei parlok jong u. Tau parlok wan nan keli na u. Ba ula pelat ye kata wei ka samla u ang to keli na utrai. La ka ni ka brio ka dene ka brio ka ban ya kendo ban nga ma u ulong am tre ban keli kata henry upat ula yai pen bori ang kelibet ngakwa pala ngantip la ka ni ka brio ka dene ka jong te haba ula keli u blek ula ang tani ka brio kam le ka jong me
Te haba ula it parat ya kata brio ula ngomong na marba utau nong ya thurpa ula ong ba kane ka brio kam dei ka jo. Te ke ka ba ula le ong kata mela bakla namar kata ngamla ban piang kata bat ula ya tho la ka ya tho ban kata ka brio bat tang ar banai ki la ya phet no. Us ngomong ni ka jing ong ka jo henre ukren ni ka jing shisha. Namar kata ai ba piru pin long kita ki brio. Ki ba keren ba ya jing shisha wanam syap ting ban penmong. Namar ting ting hakawe ni shitengaru. Ting ting utengah lane ting ting ke tengah. Ting ting kim nuat ban keren ya jing shisha ki syap ting yo ilok chok i impact no la de ikan nation rang. Syap ting palat namar kata nuat te ban keren ya ka ka ba isngo persya isngap lakas ngap. Te kata kabamot pialam penban syadujok yalla ijong itengah jong pi nama kata kam long kabadai ba pin long kumta kam bha ba pin chuya ro arsa panam syapti yo utengah jong pi ne ka tengah jong pi ne yo kin I no ya pi hare lada pi long chisha kita ba kuat kita ba sungur kabamot ublay on pelat no ya jinga de ka jong pi bat hitengah bat utengah jong pi la ne ka tengah jong pi namar bale namar ba pinuot ban kran ye ka jishisha hare bon ki shapten namar kata kim nuot ban kran yo ki mong hare ba pi kran ye ka jishisha ai kin mong namar ka ting ka jong ublai ka ong la pi kran ye ka jishisha kan pelat no eki amen kim dom chi phang athang kan mi ka jinga mai kan mi ka jinga nia hare ba pi duai ha ka bare ublai un sakta amen kidon pat kini ki shitnga kiba kim pat na shingam phang bahai ka tin ka jong ublai lani kim long ki bas ngo tho ban haba kim long ki bas ngo tho kishu manjur la ka manjur ya ro la ka ya ka bom dei ru te ya ka to ka banta pat ublai kumba ule ya uyuna phikanau kam ke apaso ka nong ka ba pra phikanau ba kumno ublai pha yu philet ban le ban ngo tho kamot la phi long kita ki breu ki ba shisor shidor kamu ublay un pa da kita ki breu ki ban let ban sngot ho pa ya phi ya ba dei bat ye ka ba lai bat phin don ru ha ki jaka ki ba ki nong hikai ki laban ai ki ji hikai na ka cheng ka jong ublay na ka we ka por bat phin sa long pa ki ba sngot ho ban bishar ya ka ba dei bat ye ka bom dei amen namar kata ai ba min nam long kita ki breu ki ba syukor no da ka bangi penro asap kata ka jindo ka ba shet kala amen bagi nya pe chushu ar samugal kal no ka khatsan kan khat ka basan kal no ka khatsan kan khat ka basan ar samugal bat haba uno uwan hajan ya ka ban ngo yo ula jukner ya la kikti bat yo bat ula do yo amen bakin sngot ho ngan puli kani kan khat ka ba riu ko ong kumno da kan ni ko rukom kan yu absalan ula le ki Israel baro ki ba wan sha usir ban yo bishar kum tau absalan ula to ya ka do no ki rang ba Israel pi absalan udo da ka jingdo ka ba shet kala ka jingdo ka ba asap Samuel kal nong ka ba khatsan kan khot ka basan Samuel khatsan de khat basan te ngala yu I kani pa ha ka board election ajudan kum kani ka jingdo ka ba shet kala kum ba u absalan ula le kum no ula do da ka jingdo ka ba shet kala ya ki brio te phi I bahaba kila kular ki ba bon ada ki pendap ya ka jing kular ki pendap ya ki ba khindiat te ka long ka e ka ba ka ba bakla lada ni shudo da ka jingdo ka ba shet kala ni shiro arsap ya no la ni shu penbit ya no tang ban yo nong ya la de te le se na pleng jong pi yo dan hadin habot ru ki ban hap long kum taru han re ngo ong ye pi ba wat ju shet kala wat ju do da ka jing do ka ba shet kala wat ju penbit ye ki brio tang ba phin yo nong ngala de yo I ya ki kan thai ru ngala yo I ki shen rang
ngalai i ki ba ki don ki ligi shinrang la ne ki don ki ligi kentai ki ba he spa tang ba ki ba shida pat bat ki ligi kentai ki ligi shinrang pat ki ba kham shalak tang ban yo spa ban yo kwan man toy na ki pen bit ki dalam poi pat kapor ban ki marwai kim salia na mar kim don ye jing et ka bashisha hanre ki shupen bit tang ban yo nong tiwat ai na pedeng jompi ki badan hang ne ba pin long kita ki brio ki ba shu it ye ki brio tang ban yo nong lada pim it ye ki kabha ba wat nam pen bit ye ki brio tang ban yo nong na mar don bon ngala depan yo i mat ka no ngapang ka mensim ha ba ki shupen bit kai kum to amen tang ban yo nong tang ban yo pisa hare ha ba it hok lada it Suya keren lah biang wat nam kwan ni kapisa. Nama kalong kababakla. Kiba buon bah ngayu i ki don ya ni ka judging long nama ta pi kum ki kena kan mau bah ya kene. Mangiru ki balasan ngin ke mau ya kene ba ngin na pen bet ya no tang bangin yo nong ya la de. Amen. Tang bangin yo kwan man toy. Nama abselen hang ni udok da ka jingdok ka ba shet kala ngajrong da kumwe bat shapo pat da kumwe bat ni pet chu samuel kala nong ka ba arphau ka khat ka ba khandai bat ka ba shipau samuel kala nong ka ba arphau ka khat ka ba khandai bat ka ba shipau bat ujua ula ong hau amaza kom no me bha ko para bat ujua ula bat yau amaza dakakti kamon na unyu tumo ya kabando yu henry amaza om shimlakmi ya kata ka lam hakakti ujua kumta ula dung ya u nakakpo bat ula penmi no ya ki snir jong u hakakndau bat om shim shop bat ya u bat ula ya Pi haban yet bah. Pi don ki parlok ki bakumno na mardon ki parlok ki ba kloy ban yak nak benta ka jong pi bat don ru ki parlok ki bom salia ban penyak ya pi. Nare bat pi yo i ki news ki bapun mano ba shet kela ki de ki parlok ki ba shet kela. Ngalai i bon ki kentai la yelet kai. Sha jengai don ki jakai ki balak kamlong ima ki nyat la nyat na tuna jorong shush pop namar bale sensyar ka jing bisni namar ki start palat ki bhabrio palat yelet chodor nyat la nyat shutu syariat ban penyak ku kim salia namar ka perthai menta ka perthai ka mutlak ka perthai ka kenriang namar kata wat ai pat yang ngiru bangin long kum kita bat ye ki parlok ru dapet bah ki parlok ki jong pi ki dei hak chi shane em ki ban long ki parlok ki jong pi ne yo nari yo ki kwa ban penyak ya pi ki kwa ban penjak buram ya pi nani na jrong to oh ya rob ha ajing ro ka ba umlak ban mudur umlak ban batai henry la da pijak buram maki ma pi kin khak ti ya pi henry kin don ki parlok ki ban nam lasya la da onja buram ma pi kum kita ki parlok ni don kambat ani ru ni long kum kita ki parlok ki ba ha ba pi pang ma pi ngin pang lang ha ba pi sngo si ma pi sngo si lang om nani na sentur te i kum ba i palat teng kumba ong kibri berkait ki ong kathe ha ba ka pulu rum liat shu ki don kibri ki balong kum ta hare nalandat kalong da kompong ngai thu khanai ngoi ga jing thu khana le se dan apa deng jong pi latip ye ga jing thu khana hanre kan long kan long kan nuksa yanga bat ye pi udon wei brio spa ban udon ru unong tre ha ka yen ka jong u teu ta unong tre utrai bahaya ka kam ka jong uta ubrio spa ha ka yen ka jong u hanre uni ubrio spa pat ubam ba ya ka tulok jong uni ubadok uni ubatre te hanre utrai ba uta ubrio utrai ba tang ba ule kumdo ula thiet da kata ka bi kaba dei ra ba marsin khle ha ko kaja ba tu ubrio un yap no hi hanre kata ka bi kaba khle ba kan trei suki ha ko ka pot ula pangjur uni malik jong u pat andala pangjur kala dei arta ka pot ba un sayap no bu la khat uni nong trei la khat uni nong trei ba ula ong ma yang namar ba
ngalabam ya ka hok ka jome ngalabam ya ka bainong ka jome bat uru shua buni umalik unya u au ma ya ngaru namar kaniga jingpang bat kini ki eke borok kija de banga ngalak le da ka bi man kasngi khindiat namar bangas ngobitar bamela bam ya ka bainong ka jonga namar katanga kwaban ong ye phila da ki breu ki les new ye phi sakat no kat no ruwa na pen iji e tang nang ni na po pat phi wat ka la ban pen ya ban khupot i tui breu namar mi ni de ki khon ki jok ble ai kin mat ba me ka hok ka jong ni ai kin mat ben ye ni ai kin man le ben ye ni henre wat judo de ka jing do ka ba sap ka jing do ka ba sap ka jong ni nong trei ya uniu kan raja u hadu ba shem la it ho ya u ba u la kle bi man la kasni hadu kata ki don ki breu ki bersyukur ki ba u pen i me ka jing i wat ha ba u la bam sap ya ka pisa ka jong u henre uni ule aku no u pen i me ka jing i shem la pen pau ka basni henre na po u la pen ya u na ma ka tawan ai yang ha ba ya pi ai kin les ni we ni ka les ni u te u don hi ka bai no ba un ai ya pi amen amen bạn nghe nhé pet nên ta Marcos kalanong ka ba khat sao ka khot ka ba sao pusan Teo ndau lawan kumni ru ula let ha ula ong ko kenran ula do ru ya amen piu judas ula kuno ula do eu try ula ong ko kenran da ka syuntur ula burong palat ya try bat ula do ya da ka jingdo ka ba shekla ka ba ula deno ya try tang lai pau teli kispa tang lai pau teli đây tăng lai po ki sbai rupa amen ula do dak jing do ka ba shet kala ba ya kani ngakwa bangan kren yang hilang barok na mar hakawi kasni pi barok pin salong kum ba ngahi ngaju aji higai nang ni pi ru hakawi kasni pin salong wat ong ba ngati nganom long barok hi ngin salong ki don ki breu ki ba menta shi panghi nang sudah laptop ngalalak ya kani dan dak sudah laptop kumto hanrei kila le kumba ki hok palat ban telap ya ki breu ban telap ya ki breu ki nom i ka pop ka jong ki nuot ban le ya la de kumba ki hok palat ki le pe kumba ki hok palat tang kumto hi ki ong jisu hallelujah bat bon sin ki breu ki ong kum no itu i breu i yak kumto ka jinya ka masih kai kumno itu ilong kumta namar ba lap telap no e ka jingmot jong ki breu namar ba hi don ki breu ki ba shakri utrai ki ba i kumba ki ya rengkat ba utrai i kumba ka bible ka don bet ka pla ka jong ki bat i kumba ki shu yang pol pet na ka por hanre kin sa dia ban chet kla utrai ba ki do e utrai da ka jing do ka ba shet kla Harenga ai ngo yo try na benda gani ko way kaba ngai si sin bangala laptop tang bangan pet persya iki bri ngam not shu bangan yang pet le na ya crunch dan shu hira ngam not shu hira ban le kum no ru sa bangan ya ro le ya la di tengam bri shu ngam nang sindan hira wa taman kran ke tin jong ble ru ngam lat sindan shu hira namar kata haba pi shet kelai yo try da ki no ki pop ki balong persya ika man ke jong ble kelang ka bamon hanre wat nom ya ro ya la de da ka ba pi ya ro ya la de da ka ba pi pen i khmat jong ki breu ba pi hok palat ka bamon pi do da ka jing do ka ba shet kelai utrai men namar kata ai bani long ki breu ke ba hisor shidor kom bani kren ai kan long ru kom ta ki don ru ki breu ki ba perkhat o na ba ba de ya jong ka jingai ngai ngadam sudah le pop tu ngapan mam no labiang lele hari ngak wa bangan ong ye pi nak ka benta gitu ki bele ya ka pop ha ka jing bom te marsin ben kendo utrai la ne marsin sneng mano la ngi la sngo thu ngi la kala ba mot ngi de ban hun hari la da pi la tep lu pai ka tu ka pop ban ha ba pi le la da pin chu ong bai ngan kala ka ba mot da la biang na ma ka ya ka jong ka jing e ngala kala ka mot la biang ka mot pin yai le pop barabor Hanai lada haba pila tip ru pidang hab ha ka to ka pop
pi haban snow si ya tu kapop pi haban dam haban sya jinget kata kan sa penlong ya pi ba pen light na ka diga jingdo ka ba syat kala namar kum ubriu ni yo I yo David ubriu uba I palat yo blai hanrai udang hab hi te ya kata ngamla bangan ong namar bangi dang long thang ki briu wat habangi la sakri bahayu blai teng ni or ni hab hanrai wat nam ong tu ing chipan map la kapan map no la bia blai la map em pi hab bana snow si ya la ka jong kapop men kata kan kadai ka bap teng snow bahayu blai kata kan ka blai ula ban map namar blai snow tho yang ni bangi ni long thang ka do hari ladang nyem snow si nyem da perkat kaki shis ni ars ni lais ni ya ka to kapop pin yai le barabor bat pin yai pan mak barabor bat pin nam snow tho ru bau blai ula da pan kriak no na piru namar kata ai nginam do yo blai da ka jing do ka ba shat kala amen Amen. nginam ya ro utrai da ka shintur ya ro utrai ka ba ka donut pat ka long kum ka jing ta ka ba dak tang da ka pot sudah tang pan chu telak ya ki bril tamat pen I mat jok ki bril ba ngi ting lo ki ba khot ngi ting lo ki ba hok ngi ting ki bom don jing du nai ai ru em ten ki bril kim I tho ya ka ta han rei la ki bril kim I tho u blai jong I u I tho lot ya ka jing wat ka jong ki ba ro namar kata kan mau bahaya kan ni ka wei haba ni bat ya ka ba kentang bat ni besaru syaki wei na ka jaka ka ba kentang ka don ke ka ba ma lada nyim long kita kiba khoi kiba snor kiba shida na mar kata do utra da ka jing it le ya ka man ka jong utra ka ta kan ka bo ble kwa ya nga ba dia pi angin it utra ngin it da ka jing snor bat ya kita kiba it ki jong utra ru na mar baro kiba dan hakari ka perthai ki dan ki jong utra na mar kata ya kiru ni nam le arsa lada ni la dang ban it be da ka jing it ka ba snor ka kwa ban ong ye pi ka ai ka ba pi kwa ha ka jing em ka jong pi u blai un sa ai ye pi ha ka ya ka ba biang ki kamba kin ja ha ka jing em ka jong pi ha ra pi shet ka lai u trai pi shet ka lai ki lok ki jor pi shet ka lan kum no ken u trai u la ban kur khu ka jing em ka jong pi kum no u trai u la ban le ka kamba ha ka jing em ka jong pi kum no pin lai na ki jing pang na ki jing stam kum no pin lai na ki jing shat te ki ba bon jak ki ba bon ru kam ha ba pi hi dala de ya la de pi shet ka la namar teng di breu kim snow tho haba ki shet kalai di we ki shet kalai utrai kim snow tho badala de yala de hi ke la shet kalai dala de yala de hi ke la riam dala de yala de hi ke la tim namar kata angin long ki ba khot angin long ki ba snor angin long kita ki ba naman it de ka jing it ke ba snor ya baro hi la ka long yo ublai ning kong do la ka long ye ki ba it ye pi la ka long ye ki ba shon ye pi ru ai kin it de ka jing it ke ba shisha amen to blai yo kan kur khu ye ni lang baro ting ye let ban duai ai ngo ye tin ka jong blai blai be ye chuna hawan tan ai ngo e me ma ma long le ba pha tin ko ai ngo e me tin ko pa ye chuna ma da kur khu ni ki khon ki jong me ba ro aprai ka ki ba me la hi kai aprai ka ki jing kai aprai ka ki ba bon kom ki ko pa pe baro ki ba yo ban hi kai ki ko pa pe ka na sho sa ha ka jing mot ka jong ki ha ba dot no ka jong ki na la ro on pen trai kam ki ko pa pe ba ai ru ini aprai ka ba ni nam shet ka la ye me la no ru aprai ka re ye nem ka jing ka ban sngo ba me ke ko pa pe na ko yo por sho we ko por ko pa pe shim ti ki ne ba ro ko nga pan ka teng ba thyang tam ka jong me jisu pa na na sra hallelujah amen ba amen to ni ro itrai